tang dan cerong jok belum itu nat ke mau beli lah mau lah ai ni ya ikut wan kai ke jaka kan ngi sngot tenat sngot pengat ke jabing ke cuma berkat ya man kan bang Iwan man ya hau ni belum mau beli lah bu mah idan unjuk van ai ka ktian ka jang beli mah ngi bekalong ke jingkir ku nam ta bas ngap tiba Baik, ikan ika video ni kapor. Ya man. Nginam pun na mai kapor. Ya man. Ni kerja karung ngidan ni kaban long cikirku. Man. Ya man. Ni kapor tak kak. Tapi kabang aku aban ikan pastor. Lihat mah ni kapor ke kaba kata ka jingsuk kaba shisha mah. Beliau hakini kisni bamanta mo kiyawat kata ka jingsuk. Kikwa kaban yo kata ka jingsuk kaba shisha. Hakamet hakam siam mah. Abang kami pastor mo nga pastor so pensay mo kay kata ka jingsuk ka ba shisha ka ba ibrio kiyawat mat mo kata ka GM joki to ai ngồi try siya mo ngene ko par ya ga jing penyo ga jong blay wat ngene ko par bang midan mentang nero kede ga jing penyo ga jong blay ke nyi kum ni ko bangilong tigi skongo yo blay fi kong iba ya ka jing penyo jong blay kum ni tingi wan ru khawat chafi gi parlak ha ngene ko par hang lu pidan kemon kong iba man ngenam kwa man penlut ka ya ko par ru gi kwa ba ka par jengi ka long bet bangin long chiker ku yo no ti kata ka jing kali chapi ka long ka badon kam ha ga jing em ga jing ka ba man lagasgi bahap try pada wan tu chwit ka di itu kamera pi van minut tai maka chat ke chat slap pedih beria pedih berita biang em luli ti dia ga daw fi kong iba ka jing suk ka shisha gen kam da di ka jing suk ka ba pidon shibon ki paralok pisuk nei lene pidon shibon ka khando ka siap da pidon ka jing ya ka jing suk ka shisha kam kren ba pidon shibon ki kali ba pinyo ka jing suk ka shisha kam da keren ro ba pidon shibon ka spa lene ka buram ka kerdan mo dan ka jing suk ka shisha kat kom ke jing kai ka Bible ko iba ka jing suk ka shisha ka day ya utale ni ka brio ki ba la sham yo try vi ki brio le ni brio ba la sham yo try yo dan ni ka jing suk ka shisha na mar ka jing suk ka shisha ka de ka jing suk kapok ka donut ka belsim le ni ka jing bot iperkat na mar ko bangi yo i ni ski ki jangi ka menta em ba bon ba pa de gi dan ni ka jing ling a ka jing pisa ka belsim ka jing terka oh jat pejat syutanam jabeng bet kum da tervi tika tu ka bamut ba ka day gadak ka day number ba kim don ni gadak jing suk ka shisha ma ledang gidon ni gadak jing suk ka shisha ba ka jing palei ka ben siam tepi ti ka day kata ka ngong ba ka jing suk ka shisha ka day ben kitu ki bala mat yo utrai shisha ha ga jing depan lebih dah pikin mau ne ga ktian ka jing utrai ma pinapait na gaktian ka jong tuan ka kitab jong Jeremiah kana ka bakhat nyo di khat ka ban nyo to ka bang suk uta ubri besanya utrai bat ka jing sanya jong ru long utrai tiga mut ba ka dei ka tai ubri ni ka bri bala nang ban sanya utrai mudai bru ba suk ba ko ban ru nang taru sakawai ka bang yo ide gaktian ka jong utrai ken na ka kitab sam ka nambar ka balai pu ar hang tu ka bu David u duai ka de ka jing duai ka ba uya tu mo ubreu besuk tamu dari ubreu balai amap no ikijing palat. Amen. Balai amap no ikipop balai aside no daga senam ko jogo try ikipop jogo yang ubreu besuk Nei nemar balai lada utia ka jingkemen lada ubam ka jingkemen lada ya uyang ro da ka jingkemen balai kam don su kata ka jingli apisa hanrei ka nong ifi lada gim pat yo ka daga jing side daga senam ko jogo try ka jing map ken ikipop jengi ka jingling a ka jing pisa te bikam dei ka bakai ko ibavi takada wang ni David ong sok ubreu la nega breu ka bala yo map na ye ki jing palat baro jadi nega daga daw ke de jing sok ka shisha ke babon ba ki bri mata ki wat ke jing sok pi ki wat ke jing sok ki nang mut bet hang tu ka don ke jing sok ki li sang tu ki mut ba hang tu ka don ke jing sok kata ka de ke jing wat ki breu ha ki ki sngi ki jongi nei ki ya be shisha ke de jing sok re ki klem sham satya ye ke de jing sok ka shisha Rega jing suk ka shisha ka dei ha ka jing shisha la da pin juong try ga don kam ye me
Wan naga donut jangan jisu plano iki pop maro imna ga jing bertamai am ani TV kawan naga diga jing suk ke jing keben ke basisha ken ha ke jing em ga jing ul ni jong kabriu ken ti de naga diga daw ga jing suk ke basisha kam shong satia ha ke jing don ke jing dap biang hari ke jing suk ke basisha ga kran be ti ki briu ke bala mat ke bat ke bala sham yo try am ki mat ke diga jing suk ha ka bel siem ga jing ula ki yat la ki yang la ki don ha ka no ga karo ki mat me ga diga jing suk ke basisha ken bat kawan ke jing keben kawan ke jing kya pi ba bon ba ki brio ki ju ong bet bang ngim yo thia ngiling a ngi pisa kadau di nomor bom don jing suk la don ki jing suk anong pi oh te pi dala di ban thia no te la yo thia hijar la suk kala kamen kala pali ti kamen sim ti kata ka di ki sha ne ga tien ka jong play ba ka bible ka hikay ngi ba ka jing suk ka si sha ga dai bet ka jing suk men sim bat ka jing shem yo try ha ga jing em ngi kan mau jisu shwa bon kiu no sha baneng wang ngi we ka kan tien ngi da kan mau da ga gospel ga jong yo anis mo la nong ga ba khat sao di khat ka bar phuniul na ga ba klau wang ngi di kan tien ya ka jing suk nga ino happy bat nga ai happy om kum ba ka perthe ka ai ti ka ba mut ba kendiat ka perthe ka la ban ai pi ban pen bit ki briu te i ko mala yo jing suk i ko mala suk tering ang pi ka jing suk perthe ka di ka jing suk ka ba shet kala ka ba shet syukor pi ka ba shet kala ti ka di na ka ta ka daw ko ibang ko ban ang pi ka jing suk ka ba sisa ka di ka jing suk habang i shem yo try ikin mau na ka to ka jing ruai ka bangi ya ruai ka bangala ruai si na ka di ka jing ruai si pang ka jing suk ka ba sisa ken mo oh slap ro la slap pangat ro gum tama ai ngoi utrai ken ka jing slap ro ka di la ka ngi haban pedang bit ma ka di ka por ka ayom ka jong utrai ma tinga kwa phi bangen man wai ka di ka jing ruai jing suk ka ba sisa ka jing suk ka bom shet kala ti lam dum ta jing suk ka ba shisha de jing suk bom chat kala puji su ka do kum ka bukri ba lenter jing em bat kam ju ban re kan ki lama ka kan ki lama ka
xem trên cả tháng khi lama nyaka tháng khi lama nyaka Tina kata kadau kau iba ka jingsuk ka basisha ka dei bet ka jingsuk ka bangi syam yu trai pi ka jingem tila kalong ying kalong samro kalong kumtahi la kalong ka jingem ka marway jong ula jong karo ka dei bet habau syam yu trai umat ka ka jingsuk ka jingjak thai ka mesim ka jing song suk song san ki long ying long samro ka dei bet na marba kidon yu trai ki syam yu trai pi dia kadang daw pada gidon kampalat nangin priang yu jisu he kecingem ken namar ko bangala ong ipi mene bau jisu ong ba ka perthei ka ai ka jingsuk ri manga nga ino no ye ka di jisu he jing sang pada pino ai ka jingsuk sa ka perthei wala ong walam ye ka jingsuk ri ka wat tin ri ka kim tin ka bong nga ai manga ka jingsuk ka wino ye ka jingsuk Tiki masuk tu ye kene beki bala syam yu try kisuk tu ye kene ke jingsuk ning kong ye ke jingsuk ke ha ka bensim ke jingmot ke jiperkat ke jong ula ni jong kabril ta ka daw ki kon ke jong lengi ki ba pipet pi yo i ke ka ketir ke jong try ke bagi ye share ha ke ko por pi don kam ban yo ye ke jingsuk ke bisi sha ke dei bet ba pi pedang du jisu ha ke jingem ke jong pi knang ba pin yo ye ke jingsuk kaba kencaplay kaba kencamesiam haga jingem ke jengpi di nyarwai di ke jengwai mene kaba ngau shan shisama tangki bamat ya u kin sku thu shisha di ladang ngin chu ya thu shisha ko ba kinam nget ki brewi kata kinam nget yo kum kanu na ga jingsuk kat kan ga ke jing so sat kan ga ke jing jedar ga ne pertei kum no pade bangin yo ga ke jingsuk pi diri ga no pi kitu ki belamat pade kin snu thu janai intip ya kata kecing sok ke bakum kano kata di kalong kok tapi hai kecing ya deh ke bakerja lei ke bakerja besi mau ngima ini dah kecing sok ngas ko thu ba je la di ha ka por ke ba la kala ke bamot ke priang yo trai ke jing mam ha ka tu kamit hi ha ka tu kamit ke bang awan si ye ngatia kata ke jing yo tia ta ka jing sok da ka jing keban sha ngas ngo ba kata ke jing keban ka ba palat ke jing sempang beru sha namar balai bangala syam yo try bat bo try lama ki palap ki ikani kadi ka kubor na banta jeki babon ba ki parlo ki basapet ya kani ka jige banta ga jingi ha ga de ski rekat ki jing ruai bat kum jo ya kani ka jing ya kran ga jingi ha ga de go por bong ba ka jing suk ke ba shisha ba ka perthei ka wat te sarmak kuli sibon ga jing bersai joki desa hadian ga jing bersai joki yang asrutu ya ladi mensua kan kapor bempat kelah memuat bempat deng ya jisu em support seni rumah ada tiap men juga tiap bah nama kam sup kam siap em tiap ada kejing konyo bom sup kam siap dan kejing siap ting
dakum ni dakum tai setting ka kamera setting sai ka ek ro jing sya ka bom dei pen setting ro setting na mal balai mom badan try ka haka jing em de andre bade adian tu bangal asyam try ngal amat try ding satu ya kata ka jing suk bakan jam sim hanga ga cuk berkat bud tia ro ga tia da ka besuk komen yo tia bah da bam ro bam da ka jing suk ada let chanu shani shatai ro let da ka jing suk na mal balai tip ba ublai udan berkat Amen. dah syama pasar tang kita ki mama kita ki basmutu ikena mo bakata ka jingsuk ka basya ka dan ha utrai pertai kala ka airo ma ka dita ka jingsuk ka batang tempor la ban kemen mentah dari cibet met la yam pagi di ka jingsuk ka baka pertai ka ain rea bau jisu ai pati mo ka jingsuk ka bes na ki bes tam ka bam du syuk Wah, bijak nanti pelik. Au petir jan bha ti beli sibon ya pi barak ke bapet ya kan ka jing menta jing ka ketien ka jong blay blain kar ko ya pi ma Amen. ko ada ya pi priang no yu trai se mungkin mat ya ka jing sa ka mensiam si bro si kata pun ji ya thia dan kata ka jing sok mensiam na pilek pi wan pi mam pi de priang no yu trai ha ka jim jong pi pin mat ka jing sok met bat mensiam am dei ka spa am dei ka jing don jing am dei ka jing don bun ki kindau ki siap ka jing don bun kali ba pi yo jing sok rai dei ba pi nad lada pi priang yu ji sok pi yo ka jing sok plain kar ko pi ngin sai Amen. Ni second dua, Pak. amen